Habangi ailat ya ki kena lani ki samla bakin keren syapang kita ki jingsyam ba ki sya tombor lani ki sya be ijot kabaningkong kabang ngidei ban le kalong ba ngidei ban pen I ka jing I support ki ngidei ban ya don lang bat ki ngidei ban pen I bangi sngau thu ya kata ka jing keren jungki ngidei ban pen sngau haki ba hoat ngi kemen bagi syanya ingi bakin keren syapang kini kijing syam kijongki ngidei ban pen I ya ki ba kimdei ban tiang habaki keren syapang ya kini kijing syam kijongki berkabaning kong kabang ngidei ban sautu kalong ba ngidei ban pen sngau haki ru ba oat kamdei ka basuk ya ki bakin keren syapang kini kijing syam kijongki ti alor kani kajing ai mensim yaki ka penkloy yaki bakin batai ya kita kijing syam joki namar ba kitip bangim ngim thau ya kita kijing keren joki bun sin kaba ngiju syam haba kiwan syaki counseling centers badaba kiwan kijing sumar kalong ba na yeng na sem ki kentat yaki bran ban ong yaki ba ki keren klumar ne ban ong yaki ba le se ki keren persya ya kejing le jong ublei la ne ban ong yaki ba kim dei ki khna ki ba tip sngi ba ki syam gum kita ki ne ban ong yaki ba ki shumut dur ya kita ki jing syam joki bro kini ki pen I yaki ki kita ki khna ne kita ki victims baki ong ba kamdei ka ba ka dei ka dau jongki baki syam ya kita ki di ladangi kwa ban ya keren bat I syapang bat ki syapang kane ka jing syam ka jongki ka baar ka bangi dei ban le hi ka long ba ngidei ban keren bet thek tang ya kita ki jing le jong kita ki nong thombor ya ki ne kita ki nong pen le be ijot ya ki ngim dei ban kli balai ga ja kumta phale ayu kumta ba kalong kumta ngim dei ban pen I yaki ba ka kata ka jing syam ka jongki ka dei naka dau jongki nong na ka dei naka dau jongki tu ki khna ki ba sha le ben ka ba ngidei ban sotu kalong ba ngim dei ban pen I bangit thau lani ngim dei ban kadokti yaki kabaning kong kabangi shikli yaki kalong ba ule ayu u kata na u pen I na ule kumno ura syano ngim dei ban kli kum kita kijing kli ngim dei ban kli kini kijing kli ru ki ba le ranya ki kin sabatai hi aladi ya kini kijing syam joki nda kila syanya ingi tingim dei ban kerki ban trip ya kita kijing syam joki haka le se haka por baning kong baki keren syapang kita ki jing syam joki ti bun sin hi kaba persya ya kani kajing keren kalong ba bun sin ngi kli yaki phale ayu haba ule kumta ko balai ule le kumta ye pha ne ke ka ba pha phong jan kum no ko bo ule kumta ne balai phale marwei shata bo ule kumta ne balai phamla ban khot yano na yeng ban sunran haba phale chata ti ladangi ngi dokti plat yaki kumta yaki jing bakla ki jong kita kinong syam kumta te kapen iru yaki ba ngim syanya yaki te kani kala ban penlong yaki bakin sangya no kata kejing batai te ladangi ngis ngap yaki nong kita ki victims lani kita kinong syam yaki kita kijing ja ki ba le tombor lani ki ba le be ijon bun sin ka tang da ka baki keren syapang ye kini kijing jaru ka penlong ye ki bakin ken mau bun ki ba penting lani ken mau bun ki ba pensngusi ye ki
Ti jaka bakin keren syapang kita kijing ja ki keren no syapang kita kijing syam joki. Tika kumki nong sumar yaki kabaningkong kabangi yarap yaki kalong ba ni persangkat balahi ban kontin ya kita kijing keren kijongki ban ong tongin saya keren syapang kita kijing syam jofi hadin menta ngi kwa ban batai ngi kwa ban ngutu shwaja ayu hak takasni baka kaja kata kajing le thambor te ngi habban yarap yaki niki nong keren bakin kin don katu kajing jai haka mensim lani kitu ka relaxation haka mensim habaki keren chipang kini ki ila lap babun sin habaki stang ban batai kini kijing syam jongki babun hinaki kimla ban yo thia kimla yo kim sutanat ban bam kisngo mood of kisngo kimla ban pledging mood yake ki le ti ngiti ban kmilati bakini ki bro ki wan namar ba ki persyang ban yatu yake ba sngusi ha ka jing jongki halor kani kabang ngi haban soto kalong ba ngidi ban ai bet kata ka ngidi ban ai men sim bet yaki bat bang ngidi ban batai ngidi ban ai lahat yaki bakin bakin snow scam ba mdan kanu kajing ma lada ki keren syapang kini ki kaba ngi haban leru bunsin kalong ba ngim dan kam ban tip banyak tan shisen chong lang bat ki ban tip ka kaja suki kat banginang keren man kesngi kat banginang kinang syanya hangi man kesngi kapenlong ya kiru bakin kwa ban batai ya kita kijing syam kijongki kita ki details jong ka kumno ka ja kata kijing ja haki ti kaba compare ya kani ka ngin wat banyak ya kini ki jingja hakini ki nong hakini ki kena lani ki samla kalong ba ngimdai ban penkerki yaki ngintang syupan kerki yaki te kamot ba ngilap pen ya kajing bam sngutu ya ka baki ya lembah tingimdai ban kerki ya ka ti kaweru kabangi jusyam barabor habangi keren syaphangi kini kijing sya tambor lani kijing sya lebe ijot kena kalong ba ngilap babun hi naki kimla ban batai kumno ka kata kijing jai ha kijing imjoki ti ide ban ailan yaki bakin keren ya kita kijing syam joki klem ai kanu kajing kedokti ne klem peni ya kanu kajing bamla ban nget baki keren ya ke gambar bun sen hi haba ki kena ki keren syapang gini ki jingja mdai ba ki keren namar ba ki kwa ban thau khana tingi kum kinong sumar hi barabor ngidai ban sutu ba aba ki keren syapang gini ki jingsyam ki jongki ki kwa ban yo biang ya katu kalat bakin penmi ne kata ka baki ong bakin kata ka telling process bakin kin yo ban penmi no ikita kijing susi naka jingmut jing perkhat joki tingi dei ban long bet ki briu ki ba long accepting ni pediang ya ki kumbaki syam hi ya kita mdai bangin pet ya kita kijing syam joki naka rukom bangi sengutu mangi bunsin ngi long judgmental bunsin ngi pet ya ke mdai naka rukom baki pet maki ngi pet naka rukom ba
ngi pet ya kita kijing syam tingim day ban pen iya kata kajing isi ne kajing sngo pop ne ngim day ban lek kum kita ki ai kabang ngi day ban sok thu ru kalong ba haba ki kena haba ki samla ki kren syapang kini kijing keren joki ka long ka ai ka ba la ban wan ra biang ki tu kijing kan mau biang ya ki ba ki mudur ba ki la ban buri ra kisnam tikala ban penlong ya ki bakin long let's say bakin yo ya ki jing susi biang lane bakin yo biang ki jing kendek syadam lane bakin yo biang ki jing sengolingo bakin la ban tre ban kata ne ki kelumar ke jing mot jing perkat ti ngidei ban berebor ban sengutu ba ngidei ban don ringkat bat ki hakitu ki por baki batai kita ki jing syam joki bun sin haba ki kran chapang gini ki jing syam joki ki wanra biang ki jing let's say ki jing stieng bat ki jing seir ki baki la ban buri de kisnam ti ngidei ban sengutu ba let's say kinwan biang ki jing ki depression ki anxiety haki tingi dei ban pet ba ya kini ba ki kena lani ki samla ki yo kata ka jing jing ya trilang bat ki wei bat ka ba kham kongsan ka long ba ngi dei ban yai keren bat ki ngi dei ban pen kemen ya ki ngi dei ban ai mensim ya ki ngidei ban su thu ba kam dei ka basuk ban keren chapang kini ki ai